Lesu bare ngaku ye janan haba happy ladem lut kamon. Lesu bare ngaku ye janan haba happy ladem lut kamon. तुम्हारे लिए तरसता है मैं कैसे जीऊं इस दुनिया पे मेरी जान तेरे बिना. Kapan kong ngadai ban ayu yo blai trai kan bala rila sumar yang hadu kane klip mat ka pamenta tinga soban ai publi ru kumju shwai kong gresel badai lengba ka jong I bang apoi syakane ka interview ko bai dem taksi te kumju ru ngai publi pi kong sali bapila long interviewer abai dai bakane ka singi te khamtam ikinong kersan kinong page ki ba page ikane video te kumbaga jengkeli ko ong ba ban penithu yala de kekerteng jong ka dewan phalang khongsin napo kasnong nong thmai ka bahap apo jong ka raj mausun nang thian han pen usla tinga de khun baneng kong du nakin remote sipara bat ngadon arut ki para senrang balai ki para kan the unong kendong bangalong ngasi suri jinglong hen rain dalamong jingim ka kala kompong I don't deserve this after all the good things that I've done. Abay aday ba kani kalanti kabangayan nga sedang one job. Ba one job. Angit baro hikiyo iya kata. Ho nyala lek kita kiri semua hagi por lockdown iya gitu. Dai ban ong hapo YouTube iya gitu pun pada don kajing mun mah di one job iba khot yang hapo jong ko music video he kong the tinga dang syat gitu bipor. Di hadin nutupan kat banang ya lenti namar yala de nga se thamsang kenat ya kijing ruai kijing sha na dua kata badang kham khna te lalong kumbai yalam lenti wan job hiken yang kene lenti ru lalong no te rengkat kijing rap lang ki we parlok ro kum ki jong musi ubet stopa tenang tu amos te julan te long abai de bagane lenti te so mostly I have to thank God and thank my friends. Ya kena kelenti ke bangayan de ban ong ban snai kijing ruai kadai hadin kat no si senam nar senam banga ya bejongon job kalau long kumba jongon job ya motivation mah kalau kata kadur ki kentin balung ya donor ki penom ngam jung ya bangat pe yepi jinglong ba si surya nga ki pen shobi kam tum lili hamba pirki nga kwa si sha jung apin long kam tam ba pi dei parasno kani kasa pabala ai penrat pan lengba jing tresi tom la persyang lai bor ibarin ban ong banda tebet do kata tai bab tebet ban yang hibun ba kibaya dai hakal yang jing ruai jing sya ndai kat badon lai bor ban tresi tom ka sap ba blai la ai ni tinga persyang hi lai bor ibarin ma ada debrai good di mai wa pachi jingon kamu masam ka plim da thelot le phaiong phau tamoya ki baru hi nagi jing ruai ki dai ki ba na tho hilut ma na du ko bas dang du ko jing ruai ka jonga ki badai ki originals kum ju ki cover suro te ki originals kum ki nong kendong ki maulana te ki pa sentiu te ki jan baro ina itu jing ruai ki dai ki bang tho hilut ndai ban ong ya kata ban cross check image te namar ngaso bah karta jonga dang khna ma bantho ijing ruai kat bakot lai bor ijing mod haga jingya lenti jong ka jing im namar ba kat kum ka karta jongi bun hiya lenti ka jing im tinga tho ro kata kat ba long no bangalap mo ka bangalap ka jing im lade tindai ban ong ban pensiong nia ban pensiong dor ya ki kentin jong ki jing ruai kat bakot lai bor patsya Henry email pat by day balak hamrang ba te endang ala adep ban record amaram jusen re email ya katuka bangat ha ngasen email be endang ala adep record ome song bahas ngap lem kani tipi so kumno te most of my songs kan kidon are like lead ra ki by email klem yo ban sam shama I Henry most of my songs pat ki day ki ba cross check by email te kumta him Henry ban ong ban tho nga tho hi Henry ban ong ban penbet I day email kin ong penbet Haroyen kira nyuman Mese mga palian kumjonghan Kiar ku jingin mga napi Shijunum tam napi Te yala de ngam de khna bawan kalong yeng kalong sem kepada beda ya
kumbang ong himenero bakadai lang ba jing harap jing parlo ti kita parlo ki bawan ha jing im jong aru kadai lang ba jing karku jong konran apa jing du kita ti yala de hisimen hai bor barin ha jing aso tenat parlo ong yainya persiap te kat bala na kaliang ka jong aru tresi tomhi kat bala banthoi jing rwai ban penso tenan hi pai ba te nakaliang jong kinong ring dur teng most of the behind the camera along no badon sidin jong camera most of the time kim dai yo than ya kata ban om ba kim dai thu than ki brio henry ka balong ka kam ka bakham ka dai maki kan lada pen flop maki ka mut la flop lut kalong no om ta kan bang ka jing ruas kan no lada flop you nong ring dur ka flop lut then for that I thank my friends Amos Suting Tinala Rempai Production kiba kentu ya Stopa Musi Event bakumju ya ka NKM Pixels bakentu ya nang penkrau ukit meban kitahi long yala de kat bangala kumbang ong ala persyang hai bor barin ti parlo ki jonga kiyo iya ka jing trang ka jonga long ti makiru habaki don katiar katar kim benut long kim benut long ban yarap lang kidon kamen siem ban yarap ban kentiu lang habaki yo i bangaru atrang waiting thaba tak support no pinanga jing ye bala de pin ai daga baja nai tang banu ken kor hi pinaka itu kentin le su bareru sim naka we pat ka jing ruai ka bade na po pen thaba ban na po jong kayu de jing ruai ka jong idon tai kentin le su bare ma but yikinong ak hang to so ban ai ku blay iwe pe we naki ki we don benta nadu ki actress hadu kinong ring hadu kinong sha hamtam lalong no kumba pie yo ingat rai piru i Irene ru ya ko mes Irene te ni so ku men sikat dei ma i ru ong ba labon bakhot hanai labon ha kita kinong kon music video si i Henry tre nang kong kade ya ka ni kala subare ka jong ni so ngidap daga jing songo hamtam i bai tre bandon bentalem bat ni kane te kalong ru kum ka we ka jing I men si mengi kum ki local artist mo milai la long no kerteng bat kana am ka jong i la satai wa mangi dang long sarumba te lada ma i long kumne long kadon kata men sim banyarap lang yangi kum ki local ni so tenat hadu kata ti kum ju klem daklet ru ya kinong sha ibadan ban pen itanat itu ka music videos nadu ki choreographers kum Michael bilang ti gitu samut kinong shat kum nazi pila jin bariari ti ujo ba collaborate lang ha tu jing rwai no mari pen mi ha ka channel jong ujo rwai tu jing rwai ti kum ba fikli ba baleng pen mi ha ka Valentine's Day there is nothing behind that ka sulong ba ka jing rwai ka long ka basang uie ti pen shuya shot lang ba ka tu si kalong no kum ka do sia ju ai masla no bahkan kambang kalong kum ta te baro arngun nilai persyang mun penso tenan di jing ruai hadu ki jing tem ru yala deh bangsa pisau tenan ya katang hapan aku blay producer jongi dapen bana kapor bala kit klik be gi kam ki jongi la long na habe de baka jing tem jing pun ya ka jing ruai te what funny about le shu bare is that ngai la ding am nang than ban keren dakha yala deh am nang than simple tengan ban ong apka nam kia hai kita telong sup te ki bala ju yo so na por se kapor ban ong ban da tha du ki jing roi te ngam kot bo mar kam de te mo ka kentien ka jong ni lagi ketin la di la ban thau ban penwan dur ha kano no de tin kha we have to go very simple long on ta te ave de ba kala su bare ka su long ba ka jing roi nga thau do ka khasi ha ba de bentai jong ma ka jing roi nga thau do ka khasi nga translate separeng te lai ban ya translate hi para mangiru la long na separeng te kumno ban penwandor ha tin dakhar te ngale che Google te we have to thank Google for that I guess te long no how I could play Google ngile be translation nga should type be tai kentin pareng sa translate che Hindi te ka kentin ka jorong pan ni hab ban pick a few words nang to balong ya hapan ka bau wanduru kumno ban penwandur ke jing ruai ki syllables te
Kadai kajing Arab ru jong ke Google habai dai ba ketian rela de te ban ong ban da tebet Dakar adu kata te ngam da tebet ya ketian jong ki ma ketian Hindi. तुम्हारे लिए तरसता है मैं कैसे जीऊं इस दुनिया पे मेरी जान तेरे बिना Ba kabasong tanat kalong ba even kibana baru kilong ki support te kidon kata man simban ong ya be sakrang ni kane ka ba yu long no kum hakane ka bayade ka last event ru ka bayade ka cherry blossom kidon ki bayawan namar hang tu kilaya pun tikidon ki bawan nabar tengah harai leng baga cherry blossom kidon ki bayo I tikila don ki bawan te I saw you at cherry blossom performing this I love your songs kinta te dun bok nang kiyo sakrang te personally te ngasu ai khublai be ki khublai sibun ai ki support nomar ni kumbay long menta long no kadai be nang baga jing support jong ki ru basong ternat jing rua jong ni mo kas yang kum ka kendo barke badon kam ya usapangan yo ka jing tngai launga kajing habaya ya kelenti ka dan baik kumbang oi pi kam tamang ji bawan na kalong yeng ka bom dabe dapiang ban sedang lai kadai ka ba ru kata ban sedang lai te kumban suya thu khana no ndit ma ngamut dor bangan poi sha kajing ruai nagidaw babun ngamut dor ban poi kita kan ndai de penrat balak mang kelenti na bantai jonga te hai jing long bombit bombiang rengkat kajing support jong ki parlo kumju ki bakha ki nyakha ki jonga na support iba support bat leng ba ijing ken show I jonga iba khendet khendot kat na bang ayo te kat bang adon la kabor ya kasap ka ba ula mang penrat ula ai hana makwa pan pendon kam hok ya ka te kumbang oi pi ba kajing kajing im jong breu klam kajing ru mentoy ru ban em so la long no ban susuk than kam ba te kadai kajing ka ba hikai lenti ba kadai leng ba kita kajing banga nang ban kan show banga nang ban pelet jing mud hakane ka kam kumba long menta ba ka long ba ngai I ka yo so ba ka ai ka kam ha bai trei hok ni trei stom bani trei hok ya ka te kajing suk te when it comes to being an artist ngaso ba ka jabiang ba kajing mujing perkat ka khi be na pos ko kumno ban penwan dori kajing ruai te dala ada ban penwan dori kita kajing ruai kumno ban ring dur ya kita kajing ruai te kumno habai de namar ba kumta la dan shu akhir teng teng kala long boring no ni haban khot se ki actress ni haban perkat thik pathik one project after another kalong kumta ndai ka jingsu ka bang yo apar ka dai leng ba usok la long no hakaliang ka jongi ka dai leng ba ka jingsu tenat jong ki breu be bang I bagi song tenat ki breu kata ka long pa jingsu ki ni hun kan ya ka kam ka bang le kalong appreciated mah bang pen tinggi hun kalian jong komen bagian itu no kata what we did as a team kami ben apply ka jongi kalau kata long nadu ki parlok ki jonga nadu ka basdang du ka music videos ka jonga ngampat lektur ban ong ban pha yarap hanu like na ki bakha ki jonga lono uta I have a very lono nadien ki ba support nadien jonga ki bakha ki nyakha ki jonga ki don be te ndai ba ong bangan le panjing yarap nanu kamen sim ru kamsha kalau long easy no aku we kador lada yo le kat kum kajing pan kalau long easy no so banda long easy ru yala de ru ngamda sopa kan ndai ba ong kata ba pi kelim pi ba hatung la yo jing yaram bakin wan terwahiru balik pan dala diru kampat judon ken kum kata te kakum kajing terang nak kaleng ke jonga kalong ba
yang ini mungkin lokal ke badai kena lalu nak lokal kan pai kemat lentang ke sorka kan yui kan page ini tang kata hilong alis kan pen I mean siam mi ya gitu lada subuh ke page kumia jong one job menta leave me out of the picture mah page kumia jong one job ki bala long hadu ketu menta te kiwe nong ruai kum kong krisel tinang tu kinong ruai ki babun bai nong ruai kasi jongi bala pa long nak kane jalai jongi lada ki page khmat gitu kamu ka amen si mengi rusuk balai kin page khmat yang itu persang interest itu bahkan sorkar kan itu lang ini long ta kajing mud jong kata kalong ba kidon bun ki khna ibadan ya kane asam balada sorkar ka pai khmat kalong ru ka benta kumbang alat ilade ka ba ni imja na kane kan ai mensim me khna ki badan kan penslur ya kan mensim ke jongki begin wan sakman begin sinai jing ruai ke jongki begin jingmun khnang ba kin yo tau so ba ki gila tresitom kan kindon ke jing slur ka mensim ke jongki Lela dah release tang we jing ruai ada ki beri pet ada ki support ada ki sontenan ya. And for that I have to thank them. Te shaginong kursan ki bapet juga ne. Kublai sibun jaga jinglong basbun ke jongki na por si por. Man lagi por ki bangi penmi ki music videos ki jongi ki jingwa ki jongi. Mdei tang ba phi ya pet ru hidayah. Ya kasmi ka bain release la no hidayah. Ni tang sula penmi ya katizang lai ibet ba. To penmi no sekane. To penmi no sekane. Lanu penmi. Ti pilong yai am dalak poy tu singiru ndai ban ong batang sispa arspa ngut kita ibapen kinong ap kidon dagi si hajar hoi ai tai ladang isu keren mentai tai si hajar sumber what if they stand like in person tai si hajar rei hadu si hajar tu pi chefiniyo kalau no unta bakin one page bakin da up te I feel like it's not easy for them. Kita make the itu ipor yang time is valuable for each and every one of us. Ngamla klem dapat pau kada kajing sungu iwe kam tam mi ki pa jong ki khulung nomor habang apen ibu lagi khulung ki khna ko so tenat jing rai ke jong na kan ibu hati I have to thank their parents. Thank you so much like for supporting us, for showing us kindness despite everything, especially me. Along na warok na hangat rai na ni yo ilot yo video segala ya apa ya dai kita. So despite all that, and they still support me. Kalau long na they love the music that I can long na unta. So I just have to thank them. Mobile kam dei ka pas ni hiu what I can tapat ya long brio man brio ladangin nang ban pendon kam hok yaka kiso kiba mi kilong ken kibaba boleh sibon boleh terakan rat punya dan rengkat bapi pinang yok berabor kamet ke bahasa ke baklan boleh nong kerku kerdo kelong yang kelong sem ke jongpi pinang ya bet ya biang hakikam kijam ke jongpi and thank you so much tiang ngait scam pin nang ya suk ya san hagi jinyak lenti jongpi te nakalian ke jonga. This is Wan Ba signing out from Khasi Chronicles. Thank you so much. मेरा दिल तुम्हारे लिए तरसता है मैं कैसे जीऊं इस दुनिया पे मेरी जान तेरे बिना haroy en kiro nyuman nasi mga palian kum jonghan ker ku jing